Kajian akan ad berkajian kelumar ke bajur mentagasngi kelami hapren kinong snong ke Meghalaya berka Asam haka snong mai khuli kabadai tang na kadau bala kenok ba kinong snong na Asam kila khang ke wei ka surok paiba ta ka bakhang khardab do se krem da shu ban lai ban wan ki kali paiba haka te ka surok kane ka jingja klaja ka snong mai khuli kabadai ka snong khapur apne ka Meghalaya berka Asam bat kane ka jian akan ad kelami na kadau ba kinong snong ka mai khuli baha pa ka jalan Meghalaya kilami ban persajur halor kate ka jingkhang lenti kinong snong ka Asam ki balabu sendan da use kram ai lat shu ban lai ki kali paiba kum balayo jing te plong bakane ka jing akan ad kala jur bah namarna kilang kinong snong na ka jalan Meghalaya kilami ban persajur kabala poe ru upur bawan poe ki bor magistrate bor pulet na Meghalaya ban Asam ban te me ka jing akan ad hapne kinong snong ka Asam ban na Meghalaya long ru bakadaw ka bapan long kinong snong ka Asam ban khange ketika surok kade na kadaw bakam don kanala ka babyang ban pentu je ka kabala kata ikipai ba nong snong na ka jingti ba jingsniu ka surok layu jing tibru ha ka jing shisha dangsian na keleng ka company bala tip kung ka sureka enterprise kala da ban bahaya ka surok badai namar ba ka sarkar kampan bahaya ka surok kipai ba na Asam kila persya namar ka jing syakta na ka surok sniu shushu layu jing tibru bana ka ne ka jing akan at lala ban temno balala ban wengno iutu usij bala khang nanti kade hadin balawan poe ki magistrate bat pulit na Meghalaya ban Asam ki bala penjai-jai kipai ba bat kularu ba simkhia nakam taban penbahaya ketika surok. Hagan negasngi na keleng ki magistrate berpulit na Asam ban Meghalaya. Kilap tharu ikipaj ba bakim day ban thau ka no ka jinya klumar ne ban shnai ketika surok. Badia ka nega kam day ban yakran haki deputy commissioner bakan thup na ribhoy manakam rup district. Khana makanomi ka no ka bakta eka suk sain kipaj ba. Ya berarti lagi lah patim tok dong ayo rakim tok. Amar mekra tu juga ini tok kosra. Ha? Am silengke mani. Ni pen. Kila ke gala surga. Baru kaida kuri bahi. He said they are not right, but we are right to win this game. Something này á, thì này nó, nó Chính man ko tang con chính tang tek ka gen to de nanti ha Kushi Muhammad